U Bah J Myrthong, MLA ka Mawshynrut Constituency, u la khot u la wer ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Maweit ba kin wan sha ka jingïalang plie mawnongrim ïa ka surok Nongstoiñ Maweit kaba yn sa wan ban plie da u Myntri Rangbah ka jylla ha ryngkat u Symbud Myntri Rangbah ha ka 30 tarik mynta u bnai. Kumta u MLA u la kyntu ïa ki paidbah ba kin ïa wan sha katei ka jingïalang kaban sa long hapoh ka shnong Maweit kum ka dak ka jingsngewburom ïa u Myntri Rangbah bad kumjuh ïa u Symbud Myntri Rangbah kiba la lah ban pynurlong ïa katei ka surok kaba la shah ïeh beiñ mynta palat la 50 snem. Kum ban shu pynkynmaw ba ïa katei ka surok Nongstoiñ Maweit kaba jngai kumba 23 kilometer la mang pisa haduh 98 klur tyngka lyngba ka World Bank. Ka liang jong nga kum u local MLA jong ka Mawshynrut constituency baroh kawei, nga khamtam ïa ki ba dei sha ka area Maweit, nga kyntu ïa ki ba ki dei ban ïa wan ban ïa ai ka jingsngewsih sngewnguh kyrpang ha kaba dei bad kane ka surok, namar kane ka surok ka la dei kawei ka surok kaba la sahteng ha ki phew phew snem. Nangta daw kum ka jingsngewnguh ïa ka government MDA bad ïa Chief Minister bad ïa u PWD Minister, khamtam ïa ka team jong ki MDA baroh khoit, long kaei kaei ka jingsngewnguh na ka bynta jong ki lada ngi ïa kum ki nongshong shnong jong ka Maweit baroh khoit ban wan ban ïasnoh ha kane ka program. Ha ka 30 tarik te kaba kongsan te u dei u PWD Minister un sa wan, u in charge jong ka PWD bad u Chief Minister bad ryngkat u MLA jong ka Nongstoiñ. Te ngi ïa don saw ngut ban leit sha katu ka jingbuh ïa ka mawnongrim na ka bynta katu ka surok 23 kilometer. Estimate ka dei 35 kilometer. Hynrei na ka daw ba ka duna noh ka fund kumba ong nga mynne, namar ba ka duna ka fund te ngi la lah ban sanction noh tang 23 kilometer, hynrei ïa ka DPR ka la accept na ka liang ka World Bank, namar balei ka World Bank hi ka la accept ïa ka DPR, ka mut khlem pep kata shong tang ka jingstad jong ki nong Maweit ban ïoh ïa kata 12 kilometer. Lada ngi don bok ba ngi wan biang ha ka por te katu ka la long continue. Hynrei lada ki nong Maweit ki sngew kumno ïa kata ka shong tang ha ki. Mano mano ruh ngi kwah hi ban ïoh lut, hynrei phi tip hi ha kaba ïadei bad ka jingmang tyngka, namar ha ka snem mynta long ngi duna noh khyndiat ha kaba ïadei bad ka surok te ngi ïoh tang 23 kilometer na ka 35 kilometer. Hynrei kine kiei kiei baroh khoit ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta ka area Maweit, namar ba kane ka surok ka la sah da ki phew phew snem mynta khlem urlong, hynrei mynta ha kane ka kynti hapoh jong kane ka 5 snem ngi la lah ban pynïoh ïa kane ka 23 kilometer ruh ka long kaei kaei kaba don bok na ka bynta ka area Maweit baroh kawei.